Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga Pinolin Mawkhiew. Te kumba shait khot ïa Kong Rit. Te ngi don hangne mynta jan Nongrah, ngi mut ban shoot ïa ka series. Te nga ngeit skhem ba phin ïa ai jingkyrshan biang ïa ngi, nang ïa pynmih kaba thymmai. Kumba ngi phi la ai jingkyrshan ïa katu ka series Na Nongkyndong nangta bun kiba ngi la dep ban pyllait, te phi la shu kyrshan ïa ngi, te nga kyrpad ba phin ïa kyrshan shuh shuh ïa kaba ngin sa pynmih biang shen kaba ngin shoot mynta ka sngi. Te mynta nga don hangne ma nga, Kong Rit, nangta Michael, u Sam, bad Badu. Te sa kawei ba i Kong Bih im don lang bad ngi mynta ka sngi, sngewbha bha namar im lait. Te sa ïakynduh biang ha kawei por i Kong Bih, te mynta ngan ai jingkren na i Bah Sam bad Badu. Ang du. Kren. Te na ka liang jong ngi ngi ai khublei ïa phi sa baroh kiba ju peit ba ju kyrshan ïa ka channel jong ngi. Hangne te ngi leh bun channel, te ba ngi leh subscribe, ba ha leh subscribe, subscribe ha ju beit. Ka channel jong nga ka dei Mike Denzel Khasi, bad ka channel jong Badu ka dei Prince Ngan Official, bad ka channel ngi leh lai tylli, ka wet bad kawei ka channel Pinolin Mawkhiew, also tylli bad ka jong Lee Marbaniang. Te nga ju ai khublei phi sa sa shisien na ka por sha ka por phi ju ai jingkyrshan. Khamtam i Kong Rit teng teng i la mih ha kawei channel, mada saw tylli ngi teng teng ngi leh ha kawei channel, kawei channel, te nga ngeit skhem phi ju ai jingkyrshan. Kong Rit teng teng kynmaw sa ba ai da ka mluh, tang namar ka mluh ba mynta i la leh sa jinglong nongkyndong, i la ak sa ka spah, i ba bun ba i hala ka jingshem, i la ak bun ha i Kong Rit. Te ngeit skhem ba phin ai jingkyrshan lem ïa kane ka channel jong i Kong Rit ruh mynta. Namar i pynlait ïa kane ka YouTube, ka channel jong i. Te kane ruh dei ka jingsdang jong i. Te ai jingkyrshan kaba pura i ïa kane ka YouTube ka channel jong i. Nang ba ma i ruh i lah ban kiew shakhmat kumba don lang kiwei ma ki channel de la. Te ngi leh nong kumno ngi leh tang ki nongkyrshan kiba radbah, tang iwei subscribe ngi ym lah. Te batam ba duna ki dei na phi ki paidbah ban pyndap ïa kita ki subscribe, ki subscriber ki jong phi iwei pa iwei. Te na ka liang jong ngi, ngi don tang shibun, te phi ruh phi don tang shibun, hynrei kiba peit shibun. Te phi lah ban ai shibun ki vote ki jong phi. Te ngam da don kyntien ei ban ong, te sa shisien. Te ai jingkyrshan beit ïa kane ka short film jong ngi, ngam pat tip kyrteng kane ka short film ngin ai kyrteng kumno. Hynrei ïa ba mynta ha ka channel Lee Marbaniang ka dang ïaid kawei ka short film ka spah. Ka spah, ka spah i dang ïaid i shoot i Kong, i dang ak i Kong Rit, Badu, bad i Bali. Te nga la shu pynshoot hangto, te nga ngeit skhem phin ïa peit pynkut ïa katu ka short film ka spah. Te ïa kane ka video ruh ngin sa pynlait mynta pat ha kane ka channel jong i Prince Ngan Production ma, production. Te kaei ba da kwah ban ong sa kren bha i Kong Rit. Ta, khublei shibun Bah Sam ïa ka jingai jingkren jong phi. Te mynta sdang noh ban shoot kane ka series namar ba ka sngi ruh ka la shit bha. Te ngi don jaka nga tharai phi ithuh ka dei ha Lum Khriam. Ta sdang noh ma ba ka peit ïa ha ïa serial jong ngi. Te khublei shibun ïa phi sa baroh. Te ngam lah ban ai khublei marwei marwei, te nga ai khublei da kane ka video ïa kiba ju kyrshan bad ïa kiba ju support ïa ngi. Ha ngi dang bun kiba jingbakla. Te tang ba nga tip ba phi sa phi kyrshan beit. Namar ha jingim bro bun jingbakla ma. Te khublei shibun. Khublei shibun. Bye bye. Ha? Seduh. Te khublei shibun phi sa baroh khoit, mynta ngi ïoh por namar ba don phone. Te sa share, sa like, subscribe. Namar kaba mynta ruh ba ak ka dei kaba itynnad hai. Kham itynnad shuh phin sa ïam sa. Te tang kata ka ktien hai. Actor jong ka Dhoom. Te tang kata ka ktien hai. Dhoom Mujale. Phi sa te. Te tang kata. Te sa ta ba te. Dhoom. Ai Dhoom. Dhoom Mujale. Te khublei shibun. Bye bye, sa ïakynduh biang. Next vlog. Bye bye. Ready na. Kong Rit. Kong Rit. Kong Rit. Kong Rit. Sa, biang ma ïa na.